Hang ne phintip mano ba job ladakhi ka thma hapdeng ka India bat ka Pakistan sngap ha hadu bakut khnang ba phin snothu kut ar spa snem ka jing sensyar ki phareng house nem khat khandai spa sau phu nyau ka India bat ka Pakistan ki la yono la ka jong ka jing lai loj ka India ka la yo ya ka jing lai loj ha ka khat san trik Agos khat khandai sau phu nyau bat ka Pakistan pat kala yo jing lai loj ha ka khat sau trik Agos khat khandai sau phu nyau haba ka India kala yo jing lai loj na ka British ka Pakistan ro lapen mi kum kari ka bakerpang na ka banta ki Muslim ha Pakistan ka jing don jong ki Muslim kalong khandai phon riu pon khandai phon nyo persen ki pajba ki badai ki Muslim kumbawe pon prapusan persen ki de ki Hindu ha po Pakistan kumbawe pon san po khandai persen ki de ki Christian ha po Pakistan te ka Pakistan ka de ka ri ba ki Muslim ki bun pai e kat baha India pat ki Hindu ki don kumbanyo po khandai pon prapersen Muslim khat sau pon ar persen Christian ar pon lai persen ha India ki Hindu ki song bun pai Henry ki Muslim mat Christian ro ki bun ha India namar bakadei ka sekular demokrasi ka borsen syar kam pendon kam ya ka niam ban penyaj ya ka sorkar ka mane belai ha India ka long ka balai loj ki pajba la ban mane belai kat baki kwa la ka long ha ka niam Hindu Muslim Christian Buddhist Jains Sikh nekino kino kiniam namar ka constitution jong ka ru India ro ka bat scam ya ka ne ka jinglai loj ban mane belai lane freedom of religion ha Pakistan pat namar bakade ka Islamic Republic ka rukom sensyar kala depo bakan niam Islam kalong ka nongrim ka bakongsan ka mane belai ha Pakistan ka don ka jing simkhya hadu kata-kata ya ka Islam bat ka sorkar ka jutrelang bat ki hukum niam ha ki kato katne ki benta wadla kataru ki wekiniam ki la ban mane henroy ka jingsan syar bat ka rukom impajba kalong ba pun rukom la ban syakta da ki hukum jong ka Islam ka India bat ka Pakistan ki don ki borsipai ki bakhlain henroy ka India ka don ka jingkrau ha ka borsipai katkum ka global firepower index ka India ka don ka borsipai ka bakham khlan ban ya ka Pakistan tongin pai shwa sya ka India ka don ki borsipai hadu khat sau pon sanlat lane we pon sau pusan million ki sipai ki badang trementa lane ki badang long aktif ka don arhajar arspa khandai pon riu teli ki lingsun ken thop ya ki Rifle Su-30 MKI MiG-29 bat ki AWACS nang ta ka don ru sawajan riu spa khat sau teli ki tang bat chilak san puhejar arspa sau pupra teli ki kalithma arspa khandai pu sau teli ki lingsun ken thop ar teli ki aircraft carriers ka jingbai tengka ya ki sipai India ka long nyau pholai pon khandai billion house nam ar pholai bat ar sau tongin phai sya ka Pakistan ka don ki bor sipai kuman riu pon sanlak lanen riu lak san pohajar ki sipai ki batrai menta ne ki balong aktif nang ta ka don khat sau spa lai po sau teli ki lingson ken thop ki F-16 JF-17 Mirage 3/5 J-10C nang ta ka don lai hajar nyau spa sau puar teli ki tang nang ta ka don chispa khat sau teli ki lingson bat zero aircraft carriers ka jing penlut haki kam sipai kalong riu point lai po sau billion house nam ar pulai ban ar sau ka India ka don ka bor sipai ka bakham khlan ban ya ka Pakistan ha baro kiliang henroy ka jing don jong ki bor nuklear ha baro ar tel kiri ka penlong ya ka jing perkhat siap hang ka thma ka bakham te ha India ki Hindu ki syong bun pai henroy ki Muslim bat Christian ro ki bon tongin pai khandiat siapang ki thma ki baladep hapdeng ka Pakistan bat ka India ka thma ka banding kong hapdeng ka Pakistan bat ka India ka day house nam khat khandai spa sau pu nyau hadu khat khandai sau pu pra ka long ha ka por baladep tang khandiat
hadin baka India bat Pakistan kilayo ya ka jing lain loj nakti ka jing sensyar jong ki pareng ha kate kapor ka jela Kashmir kadang bat daus Maharaja ubadang perkhat ya ka lenti ka babhatam Henry ki pait riulum ki basyong ha Pakistan ki larong sa Kashmir ki wan ki phau hajar ban penklumar kumta usyapting upha sithino sa ka India ban kerpat bat pan jingrap kumta ka India klem kernga bat kala pediang ya ka jingpan jingrap ka pha sipai ban nyarap yo te kumta te Maharaja ulah soiru ya ka kot pan penyasono ya ka Kashmir sa India hadin bun benai ka jinyakhun ki arliang ki lap pediang ban pensange ya ka thma ha ka chitrik January khat khandai spa sapu khandai da ka ba ai banta ya ka jela Kashmir ha ar banta kawe ka lech sa India bat kawe ka sa ha Pakistan kane ka jingpan sange latip kum ka line of control nang ta ka thma ka baar ka dai house nam khat khandai span riu phusan house nam khat khandai span riu phusan ki nong yalam Pakistan ki lapan khluj ki pajba Kashmir bakin ya ki persya ya ka India ki pha riu biang sa Kashmir ban wanra ka jingyakan at kumta haba ka India kala syam ya kane kamsyong klikti hanroi ka India kala sei ya ki sipai ban pan khre ya ka jingyakhun ka bateng ha une usnam ka thma kala ne kumbachi banai tam ka thma ka balai pat ka dei house nam khat khandai spa nyo phuwe house nam khat khandai spa nyo phuwe ka thma hapadang ka India bat Pakistan balatip kum ka Bangladesh Liberation War lane ka thats India Pakistan War kani ka thma kala sedang haka laitri ku Disembar khat khandai spa nyopuwe henroi la penkut haka khanriu tri ku Disembar kumta ka thma kane tangkumba khat lai singi ka balong ka thma ka ba khamlingkot henroi ka ba da krau bha haka history ha South Asia dei ha kani ka por baka Pakistan kala remno bat ya ka East Pakistan la yono ban pen lai loj kum ka Bangladesh ka ba menta ki sipai Pakistan ha East Pakistan Dhaka kila aitino ya ki sipai India bat Bangladesh ha ka khanriu tri ku Disembar khat khandai spa nyopuwe ka thma ka basau ka dei ha Kargil khat khandai spa khandai pho khandai ka por ka long ka basai Henry ka jingsngo persya ka dangdon ki sipai Pakistan bat ki riuleno ki kiu sapo ki lum jong ka Kargil ka India haba syam ya kane ka pen khre da ka jingyarap pan pen phaino ya ki riu kawang jaka sasliang ka jingyakhun ka long hakilum ki bariat ba sherkhai ka jingsit pat ka jingkhriat jong ka suny beneng hadin sau benai bala syong sitom ha ka jingyakhun ka India kalala ban wenglod ya ki sipai Pakistan ka perthairu ka krenjur ya ka Pakistan ban wengno ya ki sipai ha ka tigapor kumta kane ka jingja ka bala jamanta ha Kashmir kala ban poi sa kathma lada ka India bat ka Pakistan kimla syu ban yakren tang da kaktin tela da jaba khi kathma ha India bat Pakistan ha kane ka sin ka bamanta hato mano badon jingkerman ban job sakomen perlok